Hello viewers, ngai shan swear nga priang samai fi sei sin patch kani ka channel. Ti ha kani ka step ka jingkran jonga kalong shapang ka jinglong nong yalam. Ki ai ki dak ki ba ublei ukhat fi banlong unong yalam lani ka nong yalam. Pet ba kini ki dak ba da snap ba ba da duai da pusan nga dong fi kini ki dak ki ba ublei ukhat fi banlong unong yalam. Ka dak ka badingkong anong ifi ka baublay u bu ifi banlong nong yalam kalong ba bun sin kinong yalam kimju but ya kipat ba ya ka ai ka bayale kipat ba kimju but da ka jing snow nrei ki but da ka jing yalam u mensim anong ifi kin but da ka jing yalam mensim bat kat kum ka tin jong ublay bat haba ublay ujit ifi kum unong yalam haba filap ya ka bale ka balong shabar jong ketin jong ublay bat kia but pat bak anong ifi kan finling a ka mensim bat pin sedang ban keli jing keli yaldi bat pindang sedang ban keli jing keli ya ka sistem mo ka ba kia but pat bak lang ngabong borok ki sistem ki bakala bray ya ka sistem ka ba bakala ublay umpen i bat umpen i do unyalam ifi do mensim bakhut bat nakaju opor lang baka ketin jong ublay bat haba fi kani kan panlang ai fi bat finum tre ban ya but bat pat ba kadak kabaar kalong ba haba ublay ujit fi manlong nong yalam un panya fi ka jinglong marway fin syak kan tat kata kawai ka jing syak kan tat ka dei kawai kadak ka ba ublay ujit fi banlong unong yalam anu kusangan ai fi uji sukres haba ublay upha syak pertayangan ong fi syak kan tat na kitu ki Farisi ni Sadusi om tangkat tahu syak kan taj wat la na ki hinman gi para jong uru kim tre ni kong ban but yu ulang marway ngan ong fi syak kan taj marway ka nuksa ka baar kalong no Joseph ngan ong fi au syak kan taj u syak dis nan na ki hinman jong u wat u syak berat syak tliu syak di hayeng Potifar na hayeng Potifar syak berat sahajil bat uhabiat ya jingat ka balong marway ka bamdan manu banyarap kadau kalong ba balai ule mni ublay kalong ba un penlong ifi ba findam dan jaka ban syania hanu hadrai ban syania tang ublay ubal akhat ifi kata ka diga sain bamdan dan teng pinlap ba lada ublay ukhat ifi banlong nong yalam wat ki bahayeng basam ki ba jantam dajong firu hakabaning kong hanu ifi ken kentat ifi kinum ya hap ke iga bafile bat kinlong persya ya fi nganong bat hangta ba ublay untenju ya fi hato ka jingin findu no na kumno kata ka jingat ya ublay dai haba ublay u prang ya fi kani ka jing syai no marway un pen klan ya fi ka jingat bat finum sngau syu finum sngau long marway syu bat findan bat ka jingkerman ha ublay bat utrin ya ka jinglong jong fi na ya ka karakter jong fi ngamong kata ka karakter jong fi kan syak syut menong fi fin syak syut jabien syu kadak ka balai ka bau bleu khat fi ba fin long nong yalam kalong ba finut ban keran ya ka jing sisa fi kinong yalam ki de gi bau blei nadu ki por jong u Elijah nadu ki prophet nganong fi bau blei usai yo Jeremiah nganong fi lada filong nong yalam kan penlong bau blay unai ka message fi ni kiktin gi bau blay bu afi bat ublay un penlong fi ban slur ban keren ya ka jing sisa ka jing syak kan taj fi ngadong fi ka de gawe ba fikran ya ka jing sisa bat pinum syap ting ban keren ya ka ka bau blay la bu afi kadak ka basau kalong ba om tang ba fikran ya ka jing sisa handrai kan penlong ya fi ban imru ya ka jing sisa ban im kat kum kata ka tin jong ka jing sisa baka jing im jong pi hakabari bat ka bapau kalong kumju bat ki tin gi ba fikran bat ka ba pile kan long kumju no fi kata ka dai ka wei ka jing sisa ka ba ka jing im jong ka jing sisa ka ba halada ublay khat fi ban long nong yalam ba finlap kini kidak pi ki Farisi ki Sadusi ngan ong fi kitat ya Jesus Christ ba u kran ya kajing sisa bat u im kat kum kajing sisa kan ong fi bat de hang ni ba u syak kan tat
kabasan kan long ba haba pila ya kan ka jing sisa bat pikiran ya ka jing sisa ngadong kit sadan ki briu ki banwan ban pan jing yarap nafi ki ban pan advice ne ki ban pan ki banwan haba kidan ka jing anamar akan ni ka de ka perthai ka badum ngadong tliu andrai haba pian marwei kum kata ka jing sai ka bau bleu long bat PM gat kum ka jing sha bat pidan kata ka jing sha ki briu ki badan ha ka jing wat gitu ki ba isi ya pi ngadong fi ha kin sale kumno kin sawan syafi hakapor bagi dan kam bakin pan jingerap fi bakin pan jingerap na fi ngadong kata ka de ka dak ka basan ngadong fi kadak ka ba hanriu kalong ba findan kamen sim ka bakelut ublai unsai fi kamen sim ka bakelut ngadong fi ba finyarap bat finduai wat yakinong syun jong fi wat itu gi bakran persya fi unai kamen sim ka bayar ka bahe fi ba katu ka jingkran jompi ngadong fi kanum kata ya fi ngadong kanum kata bat finlong penban ubaklan ha kata jing bat jing perkat kibun kibri ban penduk jingkerman ya fi kiban keren persya fi ki kritik jong fi ngadong fi bat kata kadai kadak kaba fidan kamen sim ka bayar bat film ki na kata ngadong filong scam ngadong fi kata kadai kadak kabasan jong unong dalam kadak kaban real kaya but bakani kadak kabasan kalong ba haba fil lubleu khat fi ba finlong nong dalam ngadong fi kani kadak kaban real kalong ba fin sasak kawang mawa namar balai haba ublei upen seiso ya fi ngadong fi pensasakan wang mau na gitu gibriu kibam sngau tanat fi kibam kwa wan syaka jing sisa kiba kin sadan kiba bishni fi ngadong fi kin saile ban the peja fi namar balai ngadong fi kani kalong ba setan unum kwa ba finlong unong yalam fi namar bo ublei la jit fi bunlong nong yalam ngadong setan kwa ban yele persya fi kwa ban penduk ya kata ban penduk mensim fi tiun kindan gibriu ngadong fi haka jingim kiba ngadong fi kinsa kawang mau fi kinsa kawang mau fi kata kadai ka kadak ka ban briu ngadong fi mereka dak ka ban nyo sngap ba watlah pedang ngadong fi dan kibriu kiban kawang mau fi kiban kawang mau fi ngadong fi ndrei kadak ka ban briu kolong ba an sadan pat na pedang kibriu kiban support fi ni kiban yarap fi kiba fin syam sngobha tang adong fi film dan connection film dan film itu bakrau bateri handrai haba ublei udan rengkat bat fi ngadong un sapen syam sngobha fi hakmat katu kat ni kibriu kiban yarap fi bai ujuh sab ngadong fi udah ulet chanu ru ngadong fi namar bakakti jong ublei kadan bat usaiso open saiso yang potifar walau syabe nang tu pen saiso wat hajil ru au tu baap hajil syam sngobhai bat ipad apa ojil banlong nong pet ya katu ki bendi bat nang tu ngadong fi habakat du syam sngobha ha khmat paru sendan kani kadai ka kadak ka banyo ngadong fi kaba lada ublei lakhat fi banlong nong yalam kadak ka ba phra kalong ba ublei unai fi kabor jong mensim ngadong fi ba fintrei kampalat banyak ka ba fila ngadong fi kanan kapor ba ublei unai ka responsibility fi ka ba teng fin sngau kumba ani balei ublei uban khia na kumni ngam sngau la syu ban trei marwei ngam sngau la syu ka ban khia palan reng ngadong fi kata kadak ba phra ka dei kalong ba ublei unai fi ka unai fi ka bor jong mensim khoi ba fin sedang syua ban trei ban smat teng kan penlong fi ba fin thia tang lai sau kon taru anong fin reu bleu nai fi ka ikhtiar ka bor haba upha ban le kam jong un ai training syai fi unai training fi unai ba fin la ban endure ni ba fin la ban yai sha anong fi kata ka digadak ba prabat unai ka responsibility kan long kamba teng fi ong trai ngam la syu ban le khanin rei hakaju apor ba ubleu unai ka jing ai fi kata ka digadak ka ba prangan ong fi tikini kilong kidak kat tu kat ni gidak kiba ublei lada ujit fi
kum unang yalam ngadong fi un saai kini ki un saai fi kini ki dak bat haba fi but kini fi ini kini ong kim khnyum yo blai hapan ki jing e ngadong fi ublai usnang yalam fi shu kini kilang tang khat tu kat ni gidak dengan sakran shu akawai kapor nakamenta ka buram jong ublai shibun yero utrai but like share but subscribe kini ka video ngadong fi nakamenta ki wei kini yo sngo but kini yo mensim kam tam gitu ki blakhat shaka jinglong nong yalam